Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulit ke jelam mentaka sengi kila pentip bagi la yok ban kem ya laingut ki breu ya ke bala keno bagi dei ki Dkhot ke seng Hnlc bat ke bala temu ban Pynbthei bom IED haka khat saw bat khat santarik unailar menta usnem USP jong Ribhoi district ujakpal sing dhanua ha korwa khobor ula pentip bagi pulit kila yok ban kem no ya uwei ubreu ya bala tip kerteng kumu ikwes langsiang live ways nem kereta ubana kasnong nartiang West Jaiñtia Hills udhanua ula ong bala suba ba uneu ba Shah kem udeu Dkhot jong ka sengking atiar Hnlc bat ubaya trelang bat ki Dkhot jong ka seng ha Bangladesh bat ki wei de ka jing thmu ban Pynbthei bom IED ha ki jaka ba pher jong ka than khasi bat Jaiñtia Hills Yo ikwes langsiang la yo ban kem nalat ban lech Bethany Hospital nongpo mentaka sngi ka arpo trik unailar arhajar arpusaw hakapor khat arshiteng min step bala yo ruban kurup ya ka way ka mobile phone noloru ikwes la yo ruban kem saya arngut ki bekinthum yo deibor langki saryang life ways nem karata bana kasnong nartiang bad umar khlan biam life usas nem karata na kasnong lasken West Jaiñtia Hills Hadin ba penlong ya kajing token udhanua ulaong bada kaliang u ikwes ula pla baka seng Hnlc kala thmu ban Pynbthei bom haringkat bat ki arngut ki nong bot jong Shushu laong ru baya ki arngut ki wei pat ki Dkhot jong ke Hnlc layo kem na joai bat nartiang ki bala thmu ban Pynbthei haka khat saw bat khat santarik unailar bat yakani la thmu ban le kat kum ka jing batha jong ki nongelam ke Hnlc na Bangladesh haka bede ba kani na kalyang katanat pulit kila penrung jing ujor hapo nongpo police station bat ki jing tokit na kabenta ban tip khambania ye ki wei pat ki badan kti kadang yard shakman